U Blei sa shisien ha kane ka janmiet kaba mynta. Nga don ka khubor na U Trai. Ba nga la buh ïa kane ka rukom pyrkhat na kane ka jingkren Blei. Hynriew tylli ki jinghikai kiba kordor na ka jingïaid wir jong ki khun Israel ha ka ri khlaw. Ïa kane ka phang pdeng nga la sot na ka kitab Exodus na ka lynnong kaba 13, na ka dkhot kaba 17 ter ter kaba ong kumne. Te mynba u Pharaoh u la pyllait noh ïa uta u paidbah, U Blei um shym la ïalam ïa ki na ka lynti jong ka ri Philistia. La kata ka la jan ruh naba U Blei u la ong ba ïa uta u paidbah un kylla haba ki ïohi ïa ka thma bad ba un leit phai pat sha ka ri Ijipt. Hynrei U Blei u la ïalam ïa uta u paidbah sawdong na ka lynti ka ri khlaw ka duriaw basaw. Da kaba kim atiar ruh ïa ki, ruh ki khun Israel ki la ïaleit mih artet na ka ri Ijipt. Bad u Moses u la shim lem bad u ïa ki shyieng jong u Joseph. Balei u shim ïa ki shyieng jong u Joseph? Mynta nga nang pule biang ïa kane, balei u shim ïa ki shyieng jong u Joseph? Ka shyieng jong u Joseph ka don ka jingkular ka jong U Blei ban wanrah ïa ka jingkyrkhu ha ka ïing jong ki Israel. Kata kata nga sngewbha ban buh, ym don por ban ïa pynleit jingmut ïa kata. To. U la shim ruh ïa ki shyieng jong u Joseph naba u la pynsngew skhem ïa ki khun Israel, da ong, U Blei shisha un wan ïa phi. Wan ïa, wan jngoh, wan peit, wan long lem bad phi, un ïalam ïa phi, un btin ïa phi, wan peit ïa phi. Phi ruh phin ïarah ïa ki shyieng jong nga artet lem bad phi. Mut ynda la mih noh na ri Ijipt, rah ïa ka shyieng jong u Joseph. Te ynda ki la ïa mih noh na Sukot, ki la shong dara ha Etham, harud ka ri khlaw. Bad U Trai u la ïaid ha shuwa jong ki mynsngi ha u ri shylloh. Bad u la ïalam ruh lynti ïa ki, bad mynmiet ruh ha u ri shitding ban ai jingshai ïa ki. Ba ki lah ban ïaid mynsngi bad mynmiet ruh. Um shym la shim noh ïa uta u ri shylloh mynsngi lymne ïa uta u ri shitding mynmiet na khmat uta u paidbah. Trai, ngi ainguh ïa me sa shisien ha kane ka janmiet kaba mynta. Ngi don lang, A Blei, hapoh jong kane ka ïing jingduwai, ka ïing kaba la thaw khnang ba ki bangeit ki jong ngi kin ïasyllok hangne. Ka ïing kaba la thaw khnang, A Blei, ba ngin ïoh hikai ïa ka ktien ka jong me. Ka ïing kaba ngi rwai, ngi ïaroh, ngi pynkyntiew ïa ka kyrteng ka jong me, A Blei baieit. Ha ki sur jingrwai, ha ki jingtem ki jingput, ha ki jingpule, ha ki jingïasyllok, ha ki jingïakhublei kti. Namar ka ktien ka jong me ka ong, ki bangeit ha U Khrist Jisu, ki balang ka jong U Khrist, ïakhublei ruh da ka jingïadoh bakhuid. Ko Pa, ngi ainguh ïa me ba ngi don ha kane ka ïing, ngi don ha kane ka balang ka jong me, A Blei, kaba teh song ïa ka jingïaieit para bangeit, da kaba ngi ïakhublei kti para bangeit, da kaba ngi ïadoh da ka jingdoh bakhuid. Trai, ngi sngewnguh ïa me ïa kane ka ktien ka jong me. Ngi sngewnguh ïa me ba me ai ïa ngi ka jinghikai. Bad hai ba nangne, A Blei, na kane ka balang ka jong U Khrist kaba don ha Kongri Para, nang ïoh shuh shuh ban sngewthied sha kine ki para kiba don ha kane ka thaiñ bad kane ka dong. Nangne, A Blei, kin mih ki samla kiba ngi la ïohsngew, ki don kiba lai ngut saw ngut ki samla kiba shisha, A Blei, kiba sdang ban pyrshang ïa lade ban aiti sha me. Nangne kin ïaid shaphrang, A Blei baieit, ban long kata ka gospel, ban ïarap ïa kata ka gospel ka jong U Khrist Jisu sha kiwei pat. Trai, nangne ki rangbah ruh, A Blei, kin mih ban ïeng kum ki rishot jong ka balang ka jong me. Trai, ngi duwai ruh kumjuh ïa kine ki phra tylli ki balang kiba don ha kine ki thaiñ ki dong ki jong ngi. Trai, ngi sngewnguh ïa me ba me la jied ïa kine ki balang, A Blei, ba kin don ka jingïatylli ha kaba ngin ïa kynduh lang kumne ha ki jingshakri kiba kum kine na ki por sha ki por. Khamtam eh, A Blei, u shakri jong me, ba long missionary B.R. Sokal, A Blei, iba ju kyrshan barabor barabor ba ka kam ka jong ki ba don ha kane ka jaka. Ryngkat, A Blei, ba kine ki tymmen basan, A Blei. Ryngkat, A Blei, ba ki rangbah balang. Ryngkat ba ki evangelist, ryngkat, A Trai, ba ki longkmie ki longkpa kiba ïeit ïa ka kam ka jong me. Trai, nang buh shuh shuh ïa kane ka jingsngewkhia ha ka dohnud ka jong iwei pa iwei, A Blei, ba ngin ïohi ba ka lyngkha ka la byrliet, ki nongtrei ki khyndiat. Hynrei ha kane ka lynti, A Blei, kam dei ka lynti kaba suk, ka lynti kaba eh, ka lynti kaba wit, ka lynti kaba khlaiñ. Teng teng ngi ur, teng teng ngi sakhrai. Teng teng, A Blei, ngi sngew ngi la duh bor, ngi la duh jingkyrmen. Teng teng, A Blei, ngi sngew kumba ngin kynran dien noh ha kane ka lynti kaba eh, kaba wit bad kaba khlaiñ. Hynrei ka jingrwai, u nongthaw jingrwai u ong, kam dei lynti ba suk haba ïaid lynti bneng. Don shibun ki jingwit ha lynti. Hynrei U Trai un long ryngkat lem ban pynbeit kata ka lynti. Un ai jingshai ïa ngi ha kata ka lynti. A Blei, ngi duwai, me uba la kular ïa ka jingkular Blei ka jong me. Nga tip ba men ym pynkheiñ ïa ka kular ka jong me. Jisu u ong, me dang don ha sla pyrthei. Shuwa ban kiew noh sha bneng, ha ka Gospel Mathaios lynnong ba 28. U ong, to khie da leit noh ma phi, da pynlong synran, da pynbaptis, da hikai ïa ki ha ka kyrteng ka jong U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, bad ha khmih ngan long ryngkat lem bad phi haduh kaba wai bad kaba kut noh kane ka pyrthei. Ngi ainguh ïa kane ka jingkular Blei ka jong me. Bad nga ngeit ba kane ka jingkular ka jong me kan long ryngkat, A Blei, bad kita kiba leh, kiba pyndep ïa ka jingphah kaba khraw ka jong me. Trai, ngi duwai, men kren na kane ka ktien ka jong me ha kane ka por ïa kine kiba ïeit ka jong me. Ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist ngi duwai. Mynta sha ki bymjukut. Amen. Shuwa ba ngin poi sha katu ka lynnong kaba ngin la dep ban pule mynne, lada phi kynmaw ïa ka kitab Genesis, u Joseph u dei uwei na pdeng ki shipara ki khun kiba ha ka ïing ka sem ka jong u ki don shibun ki hynmen ki jong u hapoh jong ka ïing bad para ruh kumjuh. Hynrei u dei u briew ba la shah die noh ïa ki hynmen ki jong u sha ka ri Egypt. Bad haba la die noh ïa u Joseph ha ri Egypt, nga shu wanrah tang ita i bynta ba shadien, ngam kren lut shakhmat, ngam don por. Haba la die noh ïa u Joseph ha ri Egypt, u la ïoh ban long kum uwei na pdeng ki briew kiba khraw ha ka hima jong ka ri Egypt. Ha ka jingkhmih ka jingjngoh jong u Potiphar, u la long uwei na pdeng ki riewkhraw hapoh ka ïing syiem ka jong u, ne hapoh ka jingbishar ka jingsynshar ka jong u. Kaei kaba jia ka long, ynda ba ka la don ka nemsniew ka khlam hapoh Israel, u kpa jong u Joseph u la ong ïa kine ki hynmen ki hynbew ki jong u Joseph, u ong, khie leit ban ïa wad kew noh na ka ri Egypt, namar nga ïohsngew ba ha ri Egypt ki don kyrhai u kew, ki don kyrhai u kew. Ki hynmen ki jong u Joseph ki la ïa wan. Ki la ïa wan wad kew sha ri Egypt. Bad ynda ki la poi shapoh ri Egypt, ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei ha ka jaka kaba rang ryngkhiang, ha ka jaka kaba la kyrduh, ha ka jaka kaba ym don kpu shuh, ha ka jaka kaba ym don kew shuh, U Blei u plie ïa kane kawei ka kudam kaba u Joseph u long uba heh duh lane u long kum manager jong kata ka kudam. Bad lyngba jong u Joseph ka la long ka jingkyrkhu ïa kine ki hynmen ki hynbew ki jong u Joseph. Bad u la tip ba kine ki hynmen ki jong u, ym dei tang ba u ai tang da u kew, u la buh ruh ïa ki jingai sngewbha hapoh ki byrni ki jong ki. Bad kumta u kpa u la sngewthuh, ynda la poi sha ïing, nga la shu pynkut ïa kane ka jingïathuhkhana, sngewthuh ïa kata. Ynda ki la poi kine ki hynmen jong u Joseph sha ïing, u kpa u la sngewthuh. U la sngewthuh ba ka don kaei kaei kaba phylla sha lyndet. Ba la phah ban ïashem ïa ki. Bad ynda ki la leit ban ïashem kumta, ki shem ba u dei u para u jong ki uba ki la die noh. Ki la pan map, ki la ud, ki la doh, ki la kdup, haba ki la kynduh biang sa shisien. Ba u Joseph la pynithuh ïalade ba u long uta u para u jong ki. Bad hadien nangta pat da ka jingstad ka jong u Joseph, da ka jingstad jong u Joseph la pan ïa kane ka jingbit na u Pharaoh ban ong, shah ïa kine ki hynmen ki hynbew ki jong nga bad u kpa u jong nga kin ïa sah noh hangne hapoh ri Egypt. Da ka jingstad. Shah ïa ki, pyrkhat na ri Israel hapdeng ka jingkyrduh, hapdeng ka nemsniew. U ong shah ïa ki ba kin wan kin shong kin sah noh hangne. Te u Pharaoh u ong em, namar kine ki briew kine kiba ri langbrot, u ong ngim lah ban ïakhleh jaktung lang hangne. Lada ki kwah ban sah kin hap sah hangtai ha border, hangtai ha border. Te la shah ïa kata, la ai ïa kata ban sah, ki la shong, ki la sah hangta. Bad haduh ba u Joseph u la ïap noh. Hadien ba la ïap u Joseph, u la mih sa uwei u syiem ba ki khot u Pharaoh hi. Bad une u syiem u la ong ba um ithuh ïa u Joseph. Bad namar ka jingïathuh ka jong u, u la peit, u la jngoh ïa kine ki khun Israel, namar u tip ba kim dei ki jait ki kynja ki jong ki, kim dei ki nong Egypt. U la ong haba peit ïa ki, i shyrkhei lada kine ki briew kawei ka sngi kin nang ban heh paid, kin nang khlaiñ bor, kin sa ïa kurup lut ïa ka jingdon jingem jong ngi. Te kata ka daw ngi leh kumno, ngi hap ban leh ei ei ïa ki. Te ki la ïa mir jingmut lang ha ka hima ka jong u. Bad kaei kaba ki la leh ka long ki la pynshitom ïa ki khun Israel naba ki don hapoh ri Egypt. Phi tip ïa kata, ka kitab Exodus ka lynnong ba nyngkong bad kaba ar ka ïathuh ïa ka jingpynshitom ka jong ki. Ha ka lynnong kaba lai U Blei u khot, U Blei u khot ïa u Moses. Ha ka por ba u Moses u dang bun kam ha ka jingri ïa ki langbrot, ka jingsumar, ka jingñiah ïa ki langbrot ki jong u thaw jong u. Ha ka jingshisha u la don hangtei, u dei u Jiw uba la ïehnoh ïa ka jait ka kynja, ïa ka ïing ka sem, ban leit ban shakri ïa u Jethro, u thaw kurim jong u. Bad hangtei ka dang muja kane ka ap langbrot, U Blei u wan paw ïa u. U Blei u wan paw ïa u ha i lawbniap. Ba u la khot ïa u, "Ko Moses, Moses. Wat wan ha kane ka jaka, namar kane ka jaka kaba mem ba ïeng ka long ka jaka kaba kyntang." Ka lynnong kaba lai u ong ïa kane ka ktien, "Ko Moses, namar kata ka daw," u ong, "ngan leit noh ma nga, ngan pyllait ïa kine ki briew ki jong nga, namar nga la ïohi ïa ka jingshah shitom ka jong ki. Nga la ïohi ïa ka jingjynjar jong ki khun Israel ha ka ri Egypt. Ko Moses, nga la ïohi Ko Moses, nga la tip ïa kata ka jingsngewsih ka jong ki briew ki jong nga ha Egypt. Lai tylli U Blei u ong ïa u Moses ba u khot ïa u. Nga la ïohi ïa ka jingshah shitom, ka jingjynjar ka jong ki briew ki jong nga. Nga la ïohsngew ïa ka jinglynñiar, ka jingud ki briew ki jong nga ha Egypt. Ko Moses, ngam lah shah ïa ka jinglynñiar ka jong ki. Bad nga la tip ruh kumjuh ïa kata ka jingsngewsih ka mynsiem ka jong ki. Namar kata ka daw u ong, ngan leit ban pyllait noh ma nga ïa kine ki briew ki jong nga. Hadien nangta U Blei u la pyndonkam ïa u Moses ba u la pynshitom ïa ka ri Egypt bad ki briew jong ka ri Egypt da ki khlam kiba 10 tylli, ngi tip ïa kata. Nga buh hangta ban tang ban shu kynmaw. Bad nangta ba da ka kti ka jong U Blei u la pyllait noh ïa kine ki khun Israel na ka ri Egypt. Kumta ngi wan sha ka lynnong kaba 13 kaba nga la dep ban pule mynne. U Blei um shym la ïalam ïa ki na ka lynti kaba jan. Ka lynti kaba ki lah ban ïaid, ka jingshisha katkum ka research kaba nga peit, katkum ka jingkhmih ka jingjuh ka jong nga, kam dei ka lynti ban ïaid haduh 40 snem. Ka dei ban ïaid tang da ki kynta, lehse lada ïaid suki palat 3 sngi la dei ban poi na Egypt shapoh jong ka ri Kanaan. 3 sngi la poi ban ïaid lynti. Hynrei ki khun Israel ki ïaid haduh 40 snem. Balei ki ïaid 40 snem? Ka ktien jong U Blei ka ïathuh, namar U Blei u ïohi, u tip ïa ka dohnud, u ïohi ïa ka jingmut jong ki, ba lada u ïalam lem bad kane ka lynti ïa ki nongshun, kin phai noh sha Egypt. U Blei u ong kam lah ban long kumta. U ïohi ïa ka jingbymngeit ka jong ki, u ïohi ïa ka jingartatien ka jong ki, u ïohi ïa ka jingsyngjer ka jong ki, u ïohi ruh kumjuh ïa ka jingkhawieit ka jong ki. Te ka daw U Blei u ong ngam lah ban ïalam ïa ki nangne namar ki don ki riewthma suda. Ki riewthma suda. Ki Hib, ki Jebus ki don hangta. Ha ka lynti sha ka ri Kanaan. Ngam lah ban ïalam ïa ki nangne namar ki dei ki riewthma. Ba ïoh ki i kine ki riewthma kin phai dien noh. U Blei u ong, te ka daw ngan ïalam noh na kane kawei pat ka lynti. Bad ha ka jingïaid lynti ka jong ki, ka lynti ba ki dei ban ïaid tang kumba maximum 3 sngi. U Blei u pynïaid ïa ki 40 snem. Ka don ka daw balei U Blei u pynïaid ïa ki 40 snem. Ka daw u kwah ban hikai ïa ki ba ki dei ban shaniah ha U Blei ha kiei kiei baroh. Shuwa ba ngan ïaid shaphrang ïa ki hynriew tylli ki mat, ngi ruh ha ka jingim ka jong ngi, ngi don hapdeng kane ka lynti kaba ngi ïeit bha ha kata ka jingrwai. Kam dei lynti ba suk haba ïaid ka lynti bneng. Don bun jingpynwit hangne ha lynti. Ngi mad ïa kane ha ka jingim ka jong ngi. Ym don uwei ruh ba lait. Phi dei u rangbah ruh phi mad ïa kane. Phi dei ki longkmie, ki longkmie dei ym lah ban len ïa ka jingshisha. Nga ïohsngew mynne iwei i longkmie ruh ba ri katba i dang ïathuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ïohsngew ïa kaei kaba i phla. Ym lah ban len ïa kane ba ngi mad ïa ka jingjynjar ha ka lynti. Ki samla ki mad ïa ka jingjynjar, ka jingeh ha ka lynti ïaid ka jong ki. Ka lynti sha bneng kam dei kaba suk, kam dei kaba suk. Ka dei kaba eh, kaba wit, kaba khlaiñ, kaba jynjar haduh katta katta. U Blei namar kata ka daw ban hikai ïa kine ki briew ki jong u ban shu shaniah beit ïa U Blei hapdeng kane ka lynti kaba wit, kaba eh, kaba khlaiñ. U pynpaw da ki kambah kiba khraw. 10 tylli kine ki nemsniew kiba jia hapoh ri Egypt. Ki dei ban hikai, ym dei tang ban ai ka jingpynshitom ïa ki nong Egypt, hynrei ban hikai ïa ki khun Israel ban pyni ba ym don kaba ym lah bad U Blei. Ym don kaba ym lah bad U Blei. Ym pat kut tang kita ki 10 tylli ki khlam hapoh jong ka ri Egypt, mynba ki la mih noh na ka ri Egypt ki ïaid lyngba ïa ka duriaw kaba saw. U Blei u kwah ban pyni biang ïa ki sa shisien ba ym don kaba ym lah bad U Blei. Shu shaniah seh ha U Blei. Para bangeit, ba kiba ïeit ki jong U Blei kiba lah ban ïohsngew na kane ka tynnong pynsawa. Ngam tip kiei ki jingeh jong ka jingim kaba phi mad. Nga ruh nga la mad ki jingeh jong ka jingim. Kiba don ki por nga ong ban ïeng ruh tyngkhuh, ban shong ruh jhieh. Eh, shisha. Hynrei ha ka khyllipmat kaba nga phai sha U Trai Jisu, nga ong, Trai, nga bret ïa ki jingkit ki jong nga ha me, U Trai, u pynsting ïa ka. Shu bret seh ha U Trai ïa ka jingkit kaba sakhia ka jong phi, u pynsting. Shu bret seh ha U Trai. Ym don de kaba U Blei um lah ban leh. Lada ka duriaw kaba saw kata ka shyrkhei ïa ki khun Israel, shi ka khyllipmat U Blei u lah pynïeng ïa ka kum ka kynton da jingeh seh. Ba U Blei um lah ban kit ïa nga bad ïa phi. Don jingeh seh ba U Blei um lah. Kine ki nong Egypt ki la wan beh ïa ki khun Israel ha ka lynti ba ki ïaid. Ki la ïa wan da u pait ïa pom bakhraw ban ïoh ban tan biang ïa ki, ban ring mraw biang ïa ki sa shisien. U Blei u ïaleh ïa ki bad pynlong ïa kane ka duriaw kaba saw sa shisien ba kan tuid ba ki ïap jyllop hapoh jong ka duriaw kaba saw. Ki nongshun ki khyllem haba ngi phai sha U Blei, ba ngi aiti sha U Blei. Nga tip ïa ka jingshisha ba ha ka lynti sha ka ri Kanaan, ka lynti sha ka ri Kanaan kaba U Blei u la kular ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi, kam dei ka lynti kaba suk, para. Wat khmih lynti ïa ka lynti kaba suk. Hynrei tang kane kawei nga kwah ban ong hashwa, nga sa ong biang shibit. Tangba U Trai u kular, ngan don ryngkat ha kane ka lynti. Ngan don ryngkat ha kane ka lynti. Kata ka dei kaba best ha. Kata ka dei kaba sngewtynnat tam. Kata ka dei kaba nga sngewhun man ka por kaba nga pyrkhat ïa ka jingim, nga pyrkhat ïa ka lawei nga tension, nga pyrkhat ïa ka ïoh ka kot nga tension, nga pyrkhat ïa kane katai nga tension shibun ha ka jingim. Hynrei shi khyllipmat bad ba nga phai sha U Blei nga ong, Trai, sha me, tang ha me, bad ha me nga buh ïa baroh. Thik kumba bret, long kumba bret ïa ka jingkit kaba khia kaba don ha ka khlieh. Shu bret seh ha U Trai, lada U Trai um lah ban pynjem ïa phi. Ka jingeh ka long, ngi long kumba long ki khun Israel. Ngi artatien ïa U Blei lehse um leh ei ei. Ngi artatien ïa U Blei. Ka don sa ka jingbymngeit hapoh jong ngi. Kine ki dei ar tylli ki jingeh kiba khraw bha kiba ngeit ba kim lah ban bret ïa ki jingeh ki jong ki ha U Blei. Kawei ka dei ka jingbymngeit. Bad kaba ar ka dei ka jingartatien. La don ïa U Blei, la ngeit kein, la shakri kein ïa U Blei, nga leit jingïaseng kein, tangba nga dang artatien te. Nga dang artatien ïa ka bor ka jong U Blei. Nga dang artatien, ngan ong ïa kane kawei, sngap. Lada U Blei u la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew tang da ka ktien ka jong u, phi tharai um lah seh ïa jingeh jong nga bad jong phi shi khyllipmat? Don jingeh seh ba U Blei um lah. Shisien ong U Blei, long ka bneng, ka bneng ka la long. Long ka duriaw, ka duriaw ka la long. Long ki khlur, ki met bneng kiba don ha sahit bneng ki la long baroh. Don jingeh seh bad U Blei. Ïa jingeh jong phi ba tang, lehse la ba long tang shi khmut tyrsim ba U Blei um lah ban ïarap ïa phi. Ka problem kam dei bad U Blei. Ka problem ka dei ka jingbymngeit. Ka problem ka dei ka jingartatien ka jong ngi. Ki khun Israel ha ka lynti sha ri Egypt. Na ka lynti sha ri Egypt sha ka ri Kanaan. Ki don ha kane ka jingeh lynti. Ki artatien ïa U Blei bunsien bunsien. Ba ka jingngeit ka jong ki ka tlot haduh katta katta. Kaba don ki khep lei ki ïehnoh ïa U Blei ba ki mane ïa ka jingmane blei thaw. To. Ka bynta kaba nyngkong, ka jinghikai kaba nyngkong kaba nga ïoh na ka jingeh lynti jong ki khun Israel. Na kata ka ri Egypt sha ka ri jingkular kaba U Blei u la kular ïa ki, kaba dap da ka dud bad da ka ngap. Ka ri kaba dap da ka dud bad da ka ngap. Bad ïa kata ka lynti kine ki khun Israel long kaba nyngkong eh kaba ki la tyngkhuh ba kata ka long ka lynti sha ka ri jingkular kam dei ka lynti kaba suk. Hynrei ka don la ka jong ka dor ka jong ka. Kam dei ka lynti kaba suk, ka don la ka jong ka dor ka jong ka. Kumba ong ïa phi, 40 snem ka lynti kaba dei ban ïaid 40 sngi. Ki hap ban ïaid 40 snem. Ka lynti kaba lyngkot haduh katta katta ïa ki ban ïaid, hynrei la pynïaid ïa ki haduh 40 snem. Balei U Blei u donkam ban hikai ïa ki ba kumno ba kin shaniah ïa U Blei, nga ong ïa phi naduh mynne. U Blei u ïohi ka dohnud ka jong ngi. U Blei u sngewthuh ïa ka jingpyrkhat ka jong ngi. U Blei u ïit ïa ki dohnud jong kiba ngeit ha kine ki sngi kiba mynta. U Blei u la ïalam ïa ki jingshisha na kata ka lynti kaba ki dei ban ïaid, ong ba lyngkot bha, u la pynïaid ïa ki na ka lynti kaba jngai, kaba shit krang haduh katta katta. Ka lynti phi lah ban ong ka dei ka lynti kaba ym seisoh. Ka lynti kaba tyrkhong, phi ïohi kane ka lynti ba ki ïaid. Ka lynti kaba tyrkhong, ka lynti kaba ym seisoh, ka lynti kaba shit krang. Kaba nga lah ban sngewthuh ïa ki khun Israel ban ïa khñium, khñium ma ngi ruh. Ani ka shit kat kane phi lait shano te ban ong. Nga sngewthuh ba ki khun Israel ki ïa khñium ïa U Blei ha ka lynti sha ri Kanaan. Tang mynne ba nga poi hangne la sngewthuh te la jong. Te phi pyrkhat, wan mynne hangne, tang mynta 4 kynta pat shong katne nga la phuh syep kane la phuh ar, la sngew nga la sngew pisa pyrkhat ïa ki khun Israel. 40 snem ki hap ban ïaid ha kata ka lynti. Hato kam dei ki ba kin khñium? Lada don ma nga ma phi ha kata ka lynti 40 sngi, nai ong 40 snem, 40 sngi ngin ïaid. Ha ka shit krang, ha ka bym don um, ha ka jingtyrkhong ka jong ka, nangta pat hapoh jong kane ka jaka kaba eh, kaba wit, kaba kyllaiñ, trai kumno. Dang shen nga ïakynduh ïa kine ki riew rangbah jong ka balang sting ong, mynshuwa bym pat don kali phi ïaleit jingïaseng kumno, ki ong ngi ïaid kjat. Ngi ïaid kjat haduh 15, 16 kilo, 15, 16 miles ki ong. 15, 16 miles, poi kumba 20 kilometer. Phi leit jingïaseng katba kata jingjngai ki ong hooid. Ïa ngi mynta pat. No. Da 15 minit ïaid kjat la ïaleh kumno, la ïa shri, la ïa kbai, ngi ithuh ithaw shuh. Lada ym ïoh sa ka kali ban leit, te ym leit jingïaseng shuh sendang, da bai ym leit jingïaseng. 15 minit te phi haduh 15 minit phi ïaid kjat ym dei te kaba kai. Nga sngewthuh, 15 minit phi ba jngai. Tang ba ki kpa, ki pa, mi jong nga ba jong phi ki ïaid kjat 15 miles kumba 20 kilometer. Ka lynti, ha ka lynti sha ka ri jingkular ka jong U Blei kam dei kaba suk. Kaba eh, kaba wit, kaba kyllaiñ. Ka don ka dor hapoh jong ka. Phi tip kaei ka dor ka jong ka, kaba kine ki kpa tymmen ka jong ngi ki la leh. Ka long ba haba ki sdang ki ïaid shakri ka jong, ka jingshakri ka jong ki ïa U Blei, ka pynlong ïa ngi ban ïeng mynta kumne. Ka balang ha Kongri Para ki sdang da uwei u riew tymmen. Mynta ki don saw tylli ki longïing. Phi mut kumno ba dei kata? Phi tip em ba ka jingsdang kam ju sdang da kaei kaei kaba khraw, ka sdang da ei ei ba rit. Bad nangta ka sa pur ka sa heh. Ba ngi don ki jingkyrmen ruh kumta ïa kane ka balang kaba don hangne. U Blei u ïalam ïa ki na kane ka lynti. Ka daw ka long ban hikai ba kin shu shaniah ha U Blei hapdeng jong ka jingshit ka tyrkhong. Ka daw ka long ba u kwah ban hikai ïa ki ba kin shaniah ha U Blei hapdeng jong ka jingthngan bad ka jingsliang. Ka daw ka long ba U Blei u kwah ban hikai ïa ki ba kin shaniah ha U Blei hapdeng ki nongshun kiba hap ha lynti, ki don ki nong Amalek kiba hap ha lynti. Ki don ki nong-Hit, ki nong-Jebus kiba ap ïa ki ha ka lynti ban ïaleh pyrshah ïa ki. U Blei u ïalam khnang nangne ban hikai ïa ki ban shaniah ban ong ba kam dei te ma ki ban ïaleh. U Blei u don ryngkat bad ki ban ïaleh na ka jong ki. Ngan sa wan kham jylliew shata shibit. Ka daw ka long u kwah ban hikai ïa kine ki khun Israel. Ha ka lynti ka jong ngi kum kiba ngeit, kam dei kaba suk ban ïaid ha ka lynti Blei. Kam dei kaba suk. Para ju ong ïa kine kiba dang shu dep pynbaptisma, wat ju pyrkhat ba phi la dep pynbaptisma phi la lait jingeh. Naduh phi dep pynbaptis, expect jingeh double triple. Expect jingjynjar, khmih lynti jingjynjar, ar shah lai shah. Khmih lynti ki jingtynjuh, lai shah saw shah, wat khmih, wat ju pyrkhat, oh, la dep pynbaptis te la shong ha ka lieng bad U Jisu, la suk jai, em. Ha ka lieng bad U Jisu ki don ki eriong, ki don ki jingat phyllung, ki don ki jingdum tlu tlu jong ka suiñ bneng. Ha ka lieng bad U Jisu phi hap ban ïaid lyngba ïa kine. Te ka daw ha ka lynti sha bneng, ha ka lynti sha ka ri jingkular, ha ka lynti sha ka ri Kanaan, kaba ngi dei ban ïaid mynta ruh ka don ki jingwit ki jingeh ha ka lynti. Ka don kine ki jingwit ki jingeh ha ka lynti, hynrei ka don ka dor ka jong ka pat. Ynda phi la poi hangtei, ynda ngin poi lang baroh, o ka jingkmen bakhraw hangta kan sa long. Ka dei ong ka jingwai ne. Ynda ngin poi lang ha bneng, o ka jingkmen bakhraw kan long hangtei. Ka don ka dor haba ïaid kane ka lynti kaba jynjar. Ka don ka dor haba shah ïa kane ka jingshit jong ka sngi mynta. Ka don ka dor haba shah ïa ka jinglynga ka jingpisa jong kane ka sngi. Kawei ka sngi phin sa kynmaw ha bneng. Ani kato ka jingjynjar, kato ka jinglynga, mynta ha bneng ngin ym long shuh kumta. U la kren shuh kren ym step, ngan ym ban shuh shata. Ka don ka dor kaba kordor hangta. Hapdeng kane ka lynti kaba kum kane kan, ha kum kane kan ka lynti U Blei u ong, ngan don ryngkat lem bad phi, ngan kyrkhu ïa phi ban poi sha kane ka ri jong ka jingkular. Ka don ka dor ïa nga bad ïa phi. Ka don dor haduh katta katta. Ka bynta kaba ar. Ngan kot kot, ngan ym kren bun, ngam lah ban kren jrong shuh ruh. Ba tlot ka bor mynta ban kren jrong. Ka bynta kaba ar. Ka jinghikai kaba kordor kaba ïoh na ka jingïaid lynti, jingïaid wir ki khun Israel na ka ri Egypt sha ka ri Kanaan ka long, U Blei u ïaleh thma na ka bynta la ki jong ki briew. Ïa phi peit ïa ka ktien ki jong U Blei. U ïaid na khmat bad u ïaid nadien, um shym la ïehnoh ïa ki. U Blei u wan ban ïaleh thma ïa la ki jong ki briew na ka bynta la ki jong ki briew ki jong u. Um ju ïehnoh ïa la ki jong ki briew, u tip. U tip ba ki don ki nongshun, u tip ba ki don ki nongshun. Wat ju pyrkhat ba, A Blei, mem ïohi seh, bun sien ngi duwai, A Blei, mem ïohi seh kane jingeh jong nga. A Blei, mem tip seh ki nongshun ki ap ïa nga. U Blei u tip, u ïohi ba ki don ki nongshun. U tip ruh. Kawei pa kawei kaba ngi ïaid lynti, u sngewthuh ïa nga bad ïa phi. Ngi teng teng ngim sngewthuh ïa lade, U Blei u sngewthuh. Namar naduh ka kpoh jong i mei jong nga U Blei u la ithuh ïa nga. Shuwa ba i mei in kha, shuwa ba i mei in pun, i mei in pat tip ba i pun ïa nga, U Blei u la ithuh ïa nga. U Blei u tip ïa ka sngi kaba ngan aiti ïa u ha ka jingpynïaid ka jong U Blei. U tip ha ka sngi kaba ngan shim ruh ïa ka lyngkor ka jong U Trai ban trei ïa ka kam ka jong U Trai. Namar u tip lut. Namar ka kitab jong u Isaïah ka ong, U Blei u la ïohi ïa ka lawei ka jong nga, ïa ka lashai ka jong nga naduh mynnin. Kitab Isaïah ka ong ïa kata. U la ïohi la ka lashai. Nga ïohi tang mynta hangne nga don ha Kongri Para. Shibit nga thmu ba ngan leit noh sha ïing. Tang ngam tip ngan poi ne em ha ïing. U Blei u la ïohi la ngan poi ne em sha ïing. U Blei u la tip ïa ka lashai. U Blei u la tip ïa ka shisngi ka jong nga. Une U Blei ba ngi shakri. U ong ruh kumjuh ïa la ki jong ki briew kumjuh, ngan ïaleh thma na ka bynta jong phi, ka thma kam dei ka jong phi, ka thma ka dei ka jong nga. I'll fight for you, ngan ïaleh ma nga na ka bynta jong phi. Ngan ïaleh thma ma nga. Haba wan ki nongshun na ka lynti, haba wan ki jingwit, wan ki jingeh, wan ki nongshun jong ka jingim ka jong phi. Ïa ki khun Israel ki nongshun, ïa ki khun Israel ki dei ki nong Amalek, ki nong Egypt, ki nong Moab, ki nong Assyria, kumta ter ter phi lah ban list ïa ki. Hynrei U Blei u fight na ka bynta ka jong kine ki briew, ki jong u ïaleh na ka bynta jong ki. Ba ngi ïohi ka nuksa kaba bun na ka ktien ka jong U Blei. Naduh ka por ka jong u Moses, ka por ka jong u Joshua, ka por ka jong u David, ka por ka jong kine ki syiem baroh. Ka thma Kim shym la jop namar ki stad ma ki. Ki la jop ïa ka thma namar U Blei u don ha ka liang ka jong ki. Kam shong than haduh katno ngi khlaiñ. Kam shong than haduh katno phi stad. Nga dang ong hapoh balang dang shen, ong ka jinglong ban ka balang ha kine ki sngi kaba mynta kam donkam tang ïa ki intelligent, kam donkam tang ki briew kiba stad ba proh jabieng. Ka donkam ruh ïa ki briew kiba aiti sha ka kam ka jong U Blei. Ngi donkam ïa ki intelligent tang ma, ym dei tang ma ki pat. Ngi donkam ïa ki briew kiba aiti. Lada u dei u briew ba stad kano kano, lada dei bym aiti phi ïa u kan, ngi trei kumno hapoh balang. Ka kam ka jong U Blei ka donkam ïa ka dohnud ka mynsiem. Lada u dei u briew ba stad ba aiti ka kam ka jong U Blei, ïaroh ïa U Trai. Hynrei lada u dei u briew ba stad ba don ka proh jabieng, hynrei um trei bad ka kam, leh aïu ïa uta u briew? Leh aïu ïa uta u briew? Ngi donkam ïa ki briew kiba aiti met bad mynsiem sha ka kam ka jong U Blei, kiba kheiñduh ïa lade namar ka kam ka jong U Trai. Te ka daw ha kane ka lynti nga kwah ban ong ïa phi, ha kane ka lynti kaba ngi ïaid, ki don ki jingïaleh thma, ki don ki nongap kiba ïaleh ïa nga bad ki nongshun kiba ap ha lynti. Hynrei kynmaw ïa kane kawei, ka thma kam dei ka jong ngi, ka thma ka dei jong U Trai. Kam shong haduh katno phi khlaiñ bor. Kam shong haduh katno phi bun paid. Kam shong haduh katno phi stad phi proh jabieng. Hynrei ka jingkylli ka long, mano ba don ha ka liang ka jong phi? Who is on your side? Mano ba don ha ka liang jong phi? Ngi jingrwai, ngi jingrwai. Mano ban bud ïa U Jisu bad ban ong, nga ha ka liang U Trai, Kynrad nga hangne. Nga ha ka liang U Trai, Kynrad nga hangne. Mano ban ong, Trai nga don ha ka liang ka jong me. Namar kita kiba don ha ka liang ka jong U Trai kin jop ïa ka thma. Kiba don ha ka liang ka jong U Trai kin donkam ïa ka waitlam, kin donkam ïa u sum, kin donkam ïa ka siej, kin donkam ïa ki suloi. Zerubbabel. Oh, mut ong u syiem Zerubbabel. Syiem Zerubbabel. Haba u leit ban ïaleh thma, u khlem leit ban ïaleh thma da ki tup ki tang. Mar shu tip ba ki nong Moab, ba ki nong Ammon ki wan ban ïaleh thma, u leit sha U Trai. Ko Trai, nga dei u briew ba bieit, ngam nang ban ïaleh thma. Ngam nang ban ïaleh thma. Ngam don bor hi ruh te ban ïaleh thma. Te ka daw nga shu wan hangne, nga aiti sha me, shah jingit, duwai, u aiti, U Blei u ong, hiar sha ka thma, phi donkam ban hiar sha ka thma, ba ban jop ïa ka thma phi hap ban hiar. Kynmaw ïa kata, wat ong ba, oh, namar ba ngan jop ïa ka thma, ba namar U Blei don ha ka liang jong ngi, phi hap ban hiar sha ka thma ban jop ïa ka thma. Hynrei ban ïaleh, ban donkam ban ïaleh, namar U Blei u ïaleh. Kata ka dei ka jingkular jong U Blei ïa Zerubbabel. U ong khie leit ban hiar sha ka thma. Tang ba nai rah waitlam donkam, waitlam donkam stieh. Ngi leh thma ïa phi khlem waitlam khlem stieh mynta te. Te ki la rem ïa ki pyrthei mynta ban leh thma kumta. Hynrei ka thma ba ka jam mynsiem kam donkam ïa ka waitlam donkam stieh. Ka donkam ban shu leit beit. Kohnguh ïa U Blei, sngap ïa U Blei, pyndep ïa ka jingong ka jong u. Mane ïa U Trai da ka dohnud da ka mynsiem. Ryngkat bad ka worship team ka jong u ki la ïeng. Bad katba ki dang rwai, ki dang ïaroh, ki dang kynhoi ïa ka jingïaroh jong U Trai. Liem khram ki nong Moab bad ki nong Amalek ha ka thma ka jong ki. Ka thma kam dei ka jong phi, ka thma ka dei ka jong U Trai, ong U Trai. Phi lah ban long ka balang kaba rit. Phi lah ban long kiba dang rit paid. Phi lah ban don kaba ong mynne tang saw ïing ruh lei lei. Kaba kongsan ka dei ka jingaiti ka jong phi ha U Blei. Ban kohnguh ïa ka jinghikai ka jong U Blei. Ban kohnguh ïa ka jingktah ka jong U Blei. Ban ïeit, ban shakri ïa U Blei. Rwai, ïaroh, shakri ïa U Blei man la ka por ba U Trai u ong ka thma ngan ïaleh ma nga na bynta jong phi. Bad phi tip ïa kane kawei, shisien la ïaleh thma U Trai, ym ju don shisien ba la rem. Ym pat don shisien ruh. Ym pat don Amalek ba jop ïa U Trai, ym pat don nong Moab ba jop ïa U Trai, ym pat don Egypt ba jop ïa U Trai, ym pat don hima Rom ba jop ïa U Trai, ym don kawei ruh ba jop ïa U Trai. Namar kawei pa kawei ka hima kaba ïeng ïaleh pyrshah ïa U Trai ka khyllem. Ka khyllem. Te ka dang nga ju ong ïa ki para ruh kumjuh. Wat ktah wat ïa ka ri Israel namar ka dei ka ri ba la jied jong U Blei. Ki Assyria ki ïaleh, ki Egypt ki ïaleh, ki Greece ki ïaleh, Medo Persia ki ïaleh, hima Rom ki ïaleh. Khyllem lut plan. Ka Israel ka ïeng mynta. Ka dang ïeng haduh mynta mynne. Ka Israel dang ithuh ïa ka mynta kum ka nation haduh mynta mynne. Namar ka dei kaba U Blei u la jied kyrpang ïa ka. Lada ngi pyndem ha U Trai hapdeng jong kane ka thma, nga tip ïa kane kawei ngin jop ïa ka. Ym dei da ka bor ka jong ngi, da ka bor ka jong U Trai. Na kajuh ka lynnong kaba, na kajuh ka kitab, na kajuh ka kitab ba phi pule ïa ka, ka mat pdeng kaba lai. Phin ïohi ïa ka jingpyndap ka jong U Blei, U Blei pyndap ïa ki da ki kambah kiba khraw, ka lynnong kaba 16 phin shem ïa kane. Mynba ki khun Israel ki la ïathngan, ki la ïakhñium, nga sngewthuh ba ki khñium ruh. Haba ki la mih, la long kum ki nongïaid wir te, khñium bam, mano bam khñium. Nga sngewthuh ïa ka jingkhñium ka jong ki. Ki la ïakhñium ha khmat jong u Moses, U Blei u leh kumno? U la pynhap da ka manna, kaba ki la ïa bam ïa ka manna haduh 40 tylli ki snem. 40 tylli ki snem ki ïa bam ïa ka manna, khlem duna ka manna shisien ruh. Ym don kawei ruh ka sngi ba ki nang ong ngim ïoh manna. Ym don kawei ruh ka sngi ba ki nang ong ngi duna manna. U Blei u la ong ïa u Moses, ong ïa kine ki briew ki jong me ba haba ki khie mynstep kin tam manna, kin lum manna kat kaba ki dei ban bam baroh shi sngi. Bad kim dei ban buh lane kim dei ban tam palat ïa kaba ki lah ban bam. Kat kaba ki tam ruh ka la shu sep, ka la shu duh noh. Namar U Trai u bthah ïa ki tang katto kaba ki dei ban bam. U Blei u pyndap ïa ki jingdonkam. U Blei u pyndap ïa ki jingdonkam ki jong ki briew ki jong u. Haba ngi shaniah, haba ngi aiti ha U Blei, haba ngi ruh kumjuh ngi ïaid hapdeng shibun. Mo teng teng nga ju pyrkhat ong kumno kine ki balang kiba duk bha. Mo la ma ong haba ong kumta mo kiba dang rit bad kiba dang duna bad lehse ki dei ruh ki briew kiba, kim dei ruh ki longïing longsem kiba riewspah. Nga lyngngoh kumno ki la pynbiang ïa ka bam ïa ka dih. Na shalyndet don U Blei uba kyrkhu ïa ki, na shalyndet ïa ki kti jong ki briew ki jong U Blei. Kiba ïehnoh 100, 200, 500, 1000. Ba pynlong ïa ki ba ki lah ban leh ïa kaei kaei kaba kiwei kim pyrkhat ban leh. Nga dang kynmaw ïa ka jingïaseng kaba long ha Umlador, ym lah ban klet ha Umlador. Haba ngi leit ïasngew ïa kaei ba ki la plie ki rangbah. Lyngngoh kumno ki la pynbiang haduh ba nga dang ong lei. Katba lah ba ïa bam hapoh Umlador ym pat ju bam ha ki jingïaseng baroh. Wat ki jingïaseng bah kiba heh ba heh ba khot ym pat lah. Ïa bam doh baroh shi miet baroh shi sngi phi. Ïa shu kumno kai. Haduh ki samla jong ngi da ïathuh khana te ki ong te shu lyngngoh phi ki kum doh ki ong na da peit i bam, ha ki bam don bam em tang ba. Ïa bam doh pat shu haduh ba lah. King ba ïong ka bam doh. Phi, ka jingpyndap ka jong U Blei na shalyndet. Ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Haba ki briew ka jong U Blei ki ïaid bad U Blei, ki aiti ha U Blei. Ka shu donkam tang kata te ba ngin shu bud beit ïa U Blei. U Blei un pyndap ïa ki jingdonkam ki jong ngi. U Blei un pyndap ïa ki jingdonkam ki jong ngi. Kaba saw. Na ka lynnong kaba 32 ka kitab Exodus ka dkhot ba 9 phin shem ïa kane. Ka bynta kaba saw ka long, ka pop hi bunsien ka ïalam kham jngai ïa ngi na kaba ngi dei ban leit. Balei kine ki khun Israel ki hap ban ïaid jngai kumta? Ka dei ka pop ka jong ki ruh kumjuh. Ka pop ka jong ki ruh. Kata U Blei u la pyllait ïa ki, la pynpaw ïa kine ki kam ba kiba khraw. Still, kata ruh ki dang ïa artatien ïa U Blei. Kata ruh kim pat hun ïa U Blei, phi kynmaw ynda ki la poi ha lum Sinai ruh kaei ba ki leh. Haba u Moses u la shu ba ki, oh, mon u briew u la ïap. Te ngin leh shuh kumno, ngin ïa thaw noh da ka blei ka jong ngi. Haduh kata ka dohnud kaba eh ka jong ki. Te ka daw ka pop ka jong u briew, ka pop ka jong ki khun Israel ka ïalam ïa ki kham jngai ban ïa kaba ki dei ban leit. Ka lynti kaba ki dei ban ïaid 40 sngi, ha kaba ïaid aram jai 40 sngi la poi shisha. Hynrei ki hap ban ïaid haduh 40 snem. Namar kane ka pop ba ki la leh. Kawei ka long ki don ka pop jong ka jingkhñium. Kaba ar ki don ka pop jong ka jingartatien. Kaba lai ki don ka pop jong ka jingmane blei thaw ha kine ki khun Israel. Kine ki lai tylli ki pop kiba ha khmat eh kaba ki la leh. Bunsien bunsien ngi ruh ha kane ka lynti shatneng. Don kawei kaba ngop kjat ïa nga bad ïa phi ban poi sha katei ka ri jong ka jingkular. Ka lah ban wit, ka lah ban eh, ka lah ban kyllaiñ. Ki nongshun kin wan, ba kynmaw kane kawei ka nongshun kaba ym ïohi. Kaba ong ha kawei ka ktien, ka nongshun kaba snoh ha piew, mut kaba sniew hapoh, ma snoh ha piew ïong. Ka nongshun kaba sniew hapoh, kaba ym lah ban ïohi kane ka pop ka jong ngi. Bad ka pop kaba u briew bad ka briew ki leh kan pynlong ïa ngi ba ngin duh ban ïohi ïa kata ka jingkular ka jong U Blei. Ka pop ka pynjngai ïa U Blei. Ym tang ka pynjngai, ka pynbitar, ka wanrah ïa ka jingbitar. U Blei haba u peit ïa ka pop ka jong ki briew ba ki leh, um ong, ah, biang hi khyndiat khynsoit te. U Blei um ong, eh, to mynta ka sngi nga la shu hun la ka hun ngan sa peit noh lashai, eh. U Blei ba u peit ïa ka pop ba u briew u leh, ka pop pynbitar ïa U Blei. Kynmaw kata kawei, ka pop kaba ngi leh ka pynbitar ïa U Blei. Ka daw ba U Jisu hap ban ïap halor jong ka diengphna. Ka daw ba U Jisu hap ban dih ïa ka kuri kaba kthang. Ka dei ka pop ka jong ngi. Kaba U Blei u mut ban bishar ïa ngi namar ka pop ba ngi la leh. Bishar noh ïa U Jisu, pynkit noh ha U Jisu. Kata ka dei ka daw ba U Jisu u kit ïa ki pop ka jong nga jong. Ka bynta kaba san. Ha ka lynti sha ka ri Kanaan, ki khun Israel. Kaba nga ïoh jinghikai kaba san ka dei, ha ka jingïaid lynti ka jong ki, ki sngew kumba U Blei u la ïehnoh ïa ki. Ki sngew kumba U Blei u la ïehnoh ïa ki. Ki sngew kumba U Blei um peit shuh ïa ki. Ngi ju long kumne ruh te ka jingim jong ngi. Nga kynmaw bun na ki para bangeit ki ong, balei ka ngi jia kumne, balei ka jia kumne ïa ngi. Nga ju ong, mo, ynda kiba pang ki ong, ai U Blei lada phi dang ïa pang ruh. Namar dei ynda phi la pang phi sa kynmaw ïa U Blei. Namar da phim pang phim kynmaw te ïa U Blei. Ka don ka jingjia kaba sngewtynnat bha kaba ïathuh ïa phi ba ka jingjia accident kaba sngewtynnat. Phi ïohsngew ka jingjia accident kaba sngewtynnat. Ka jingjia accident ka dei kaba sngewtynnat. Namar ka jingjia accident ba ka jingïap jong u khun, u kpa u kylla bangeit. Accident u khun. Bad haba accident u khun, u ïap syndon u khun namar ba accident. Ïa nga ka dei ka khubor jong ka jingkmen namar ba u kpa u kylla bangeit naduh kata ka sngi. Teng teng ngi sngew kumba U Blei u la ïehnoh ïa ngi. Teng teng ngi kylli, A Blei, shaei me don? Mem ïohi seh A Blei ïa nga katne nga ïai? Mem sngewsih ïa ka jingud ka jong nga? Mem peit seh ïa kane ka sohsat, ka jingjyrwit ka jyrwat, ki kynjri kiba teh, ki saikhum kiba khum ïa nga? Mem ïohi seh A Blei kat kane? Mem sngewthuh seh, mem pyrkhat seh? Ngi kylli bun sien ïa U Blei. Hynrei kynmaw ïa kane kawei, U Blei u ïohi, U Blei u ïohsngew, bad U Blei u tip. Ha ri Egypt ki don, ha ka ri nongwei, ha ka ri kaba mane blei thaw, ha ka ri kaba ithuh ïa U Blei, ha ka ri kaba jngai na U Blei, ha ka ri kaba peit sha U Blei, ha ka ri kaba phai sha U Blei. Ki khun Israel ki pynsngew ïa U Blei na ri Egypt, U Blei u ïohsngew. Nangta ki ïaud sha U Blei, u ong, nga la ïohsngew ïa ka jinglynñiar ka jong ki. Nga la ïohi ïa ka jingshitom ka jong ki. Nga tip ruh, u ong, ïa ka jingsngewsih kaba don ha ka dohnud ka jong ki. Katne U Blei ba tip, ba pyrkhat, ba sngewthuh ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngi pat, bun sien ngi long ba long ki khun Israel, ngi kylli ïa U Blei, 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 kumne. Haba jia ka jingïap ha ïing, teng teng, Blei, Blei, ka jia kumne. Dang shen ha ka ïing ka sem ka jong ngi mad ïa ka jingduh kaba, mo, ka dang shu jia, long noh ka la ban ban bha. Tang hapoh ki bnai ki jia ka jingjia kaba sngewsih. Bun ha ki lok ki jor kiba wan ki ong, Blei, kumne ka jia ha ka ïing ka sem ka jong phi. Nga ong tang kawei, U Blei u tip kham bha, ba U Blei u la buh beit lynti, nga hun ïa kata. Ka jingshisha nga kmen ma ki ïap ruh. I mei ruh mynnin nga ong te sngewkmen shisha ba i mama la ïap. Nga dei sha ka suk. Nga kmen ruh namar balei? Kumba ong pyrsa jong nga ba ki ithuh ïa ine mo, samla ïa ine. Ïa ine u ong kumne, u ong ba kawei na pdeng kaba nga ju shni bha ha ka jingim jong nga ka dei haba ïap ki bangeit. Nga bishni bha haba ïap ki bangeit. Te nga pyrkhat, ong kumno ta, ka ong ïa sngewbha kren, ka jingkren ha ïing, ha ïing pyntngen, ong kata. Kawei kaba nga bishni bha hangne sap dei ka dei haba ïap ki bangeit. Nga sngewbha pyrkhat, ong te ka dei shisha bha. Namar dang im hangne pyrthei te hap ïa shah te ka dei ka sngi. Hap shah ka dei ka jingshit, hap shah ka jingïa, hap shah ka jingjynjar. Namar uta uba la leit noh, uba la ïasnoh mynne mynstep ruh, uba ngeit ha u Jisu, uba la leit noh, un leit shong bad u Jisu ha ka ri jong ka jingsuk, ha ka paradise kaba u Jisu u la leit ban pynkhreh. Phi, ym dei ïa ngi ban bishni. Ïa sarong hangne pyrthei, ïa leit ïoh hangne pyrthei. Ynda la ïap tang san naiar, me thu san naiar, me thu shini ki samla shini ka. Ithuh san naiar. Me thu. Shitengka tang ithuh dei. Shipiah ithuh. Ithuh sa shipiah. Sa bilang dei ki. La don ha ka dei ka Z generation ki tip shu ïa ka. Kylli ngi sa ki dei tymmen, ha, ba. Kylli ki dei tymmen ngi sa. Mynshuwa ngi thied dai. To, ha, mynshuwa dang shong 3 tyngka 1 kilo. Nga kynmaw kata por jong nga, jingmei ne dei kylli trai shi ana, ar ana trai. Kaei kaba nga kwah ban ong ka long ba, hei, ngi kren shaphang ki jingeh jong ka jingim, ngi kren shaphang kane katai. Ngi kren shaphang ka jingbymbit, ka jingbymbiang. Pyrkhat ïa kine kiba leit ha shuwa, ka jingeh, ka jingjynjar, ka jingsyrtok ka jingim, ka jingkynmaw, i mei ong kumne, i mei ong kumne ïa nga. Mynshuwa dei, mynshuwa dei ong. Ka bam ka pahuh, ka pisa ka kyrduh. Mynta pat ka pisa ka pahuh, ka bam ka kyrduh, ym dei na. Kyrduh sha phi ka bam mynta, mar ka bam baroh khoit. Phin ïoh vitamin shuh mynta. Ani ka shim jingeh, wat u khaw dang ai plastik, phin ïoh shuh kumno kan. Pyrthei ka jong ngi. Teng teng, ha kum kine ki jingjia, ha kum kine ki jingjia te, ngi sngew kumba U Blei u la shu ïehnoh ïa ngi shadien, eh? U Blei um ju ïehnoh phi. Um ju ïehnoh ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Um shym la ïeh uwei u briew ïa ki khun Israel mynba ki don ha ka lynti ba kin ïaid na ka ri Egypt sha ka ri jingkular. Haba ki ïaid ïa ka duriaw kaba saw, ong ïa phi mynne, um shym la ïehnoh, um shym la ïehnoh U Blei. Haba ki nong Egypt ki wan beh ïa ki, ki thwet ïa ki, um shym la ïehnoh ïa ki. Haba ki la ïaid lyngba ïa ka ri khlaw, ki don hapdeng ka jingthngan, U Blei u pynkdang ïa ki. Haba ki sliang, u ong u Moses, to ai um ïa ki na uta u mawsiang, ki la ïa dih ïa ka um kaba bang na u mawsiang. Namar U Blei u la ai ïa ka um ïa ki ban dih. Teng teng u nongthaw jingrwai, kam dei lynti ba suk, u ong kumne. Teng teng la jan kyllon bad sngewlwai. Teng teng Ha kane ka jingïaid lynti shu sa khrai shisha kane ka jingim. Ki kjat ki sa khrai ha lynti Kalbari. Ki kjat ki sa khrai kane ka lynti ban poi sha ka ri jong ka jingkular. Teng teng nga sngew duh jingkyrmen kane ka jingim, ba peit ïa kane ka generation mynta lei ong. Nga ong ïa phi nga duh jingkyrmen. Nga peit ïa kane ka pateng kaba mynta duh jingkyrmen shibun. Hynrei nga ngeit skhem pat ki don ki briew ki jong U Blei kiban aiti met bad mynsiem sha ka kam ka jong U Trai. Ngim ïohi shuh de ki rangbah kiba kum mynshuwa kiba aiti met bad mynsiem. Ki bym salia shisha phi ban tur. Ngim ïoh shuh ïa ki samla kiba kum mynshuwa kiba tur shisha met bad mynsiem. Ngim ïoh shuh ïa ki longkmie ruh kumjuh. Hynrei ngam mut ban long pynduh mynsiem ïa phi. Kaba mut ban long ka long pat ïa phi kiba don hangne, nga challenge ïa phi. Nga challenge ïa phi. Lada kine ki lah ban leh, balei ngi ngim lah ban leh? Kine kiei, kine kiei ruh. Ki bam na ka jam ba bam ma nga phi. Ki bam na jhur ba bam ma nga phi. Lada ki ki lah ban leh, balei ngi ngim lah ban leh? Kaba sah ka dei tang ka commitment, ka jingaiti. Kaba ngi ngim aiti, kaba ki ki aiti. Hynrei U Trai, U Trai u khot, u ïa pynkynmaw ïa nga bad phi. U Trai u ïa ong barabor ïa nga bad phi ha kane ka lynti. Kaba ngim dei ban klet ïa kane ka lynti. Ngim dei ban klet ïa kane ka lynti ba U Trai u ong nga don ryngkat lem bad phi. Nga don ryngkat lem bad phi. U ong ngan pynjem jingkit ba khia jong phi. Sha shiliang jong kane ka wah. Oh, ka don ka ri kaba phyrnai. Sha shiliang jong kane ka jingim ka don ka jingsuk, ka jingkmen, ka jingjahthait kaba ka mynsiem jong nga bunsien bunsien nga kwah ban ïohi ïa kata ka ri jong ka jingjahthait. Nga kwah ban ïohi hangtei ïa kiba ïeit ki jong nga kiba leit ha shuwa. Phi kylli ïa nga ïano phi kwah ban ïohi nyngkong eh ha ka jingim ka jong nga, lait na U Jisu, nga kwah ban ïohi i pa jong nga, namar pat ithuh ïa ka dur ka jong ngi. Nga kwah ban ïohi i pa namar lait na ngi na pyrthei mo ïa sngi. Namar nga tip i don ha ka kti jong U Blei. Kata ka dei ka jingangnud ka jong nga ba ngan ïohi ïa i ha kawei ka sngi. Ba nga ngeit skhem nga lah ban kdup ïa i kawei ka sngi. Ba nga ngeit skhem ngan ïakren bad i kawei ka sngi. Wat la ngam shym la ïoh ban ïakren bad i hangne ha sla pyrthei. Kaba khatduh. Kaba khatduh. Ka jinghikai kaba nga ïoh na kine ki khun Israel ha ka jingïaid lynti jong ki sha ka ri jong ka jingkular ka long ba U Blei, U Blei u thaw lynti haba ym i don lynti. U Blei u thaw lynti haba ym i don lynti. Ka ri, ka lynti na ka ri Egypt sha ka ri Kanaan, ki hap ban kynmaw, ki hap ban ïaid ïa ka duriaw kaba saw. Kaba long kata ka jingkhang kaba la khang khyrdep ïa ki ban poi shatei. Hadien ba ki la ïaphet noh, ki la mih noh shiteng synñia na ka ri Egypt ban leit sha ka ri jong ka jingkular. Ka don ka duriaw kaba saw ka khang lynti ïa ki. Ki la pyrkhat. Don na pdeng jong ki lehse kiba la duh jingkmen. Don na pdeng jong ki lehse kiba la ñiew. Don na pdeng jong ki lehse ha kata ka por ki la don shibun ki jingpyrkhat ïa Moses, balei me wan ïalam ïa ngi kum sha kane ka jaka ban pynïap ïa ngi hapoh jong kane ka duriaw. Lada ngi leit shadien ki don ki shipai jong ka ri Egypt. Lada ngi leit shakhmat ka don ka duriaw ba kaba saw, kaba ki khot ïa ka ka duriaw kaba ïap. Dead Sea. Leit shakhmat ki don ka duriaw kaba saw, leit shadien ki don ki tiar, ki tup, ki tang, ki wait, ki stieh jong ki nong Egypt. Shano ngin leit? Hynrei hapdeng jong kata ka jingïaid lynti U Blei, na pdeng jong ka duriaw kaba saw, u thaw lynti ïa ki ba ki ïaid nyngkong sha shiliang jong ka duriaw kaba saw. Uwei pa uwei poi shatei da ka jingshaniah ha U Blei. Sa, kwah poi sha kaba kut artat. Ki Israel ki ïaid nyngkong na kane ka duriaw kaba saw. Shadrak, Meshak, Abednego ki don hapoh jong ka dei ka lawar ding. Hynrei na pdeng ka lawar ding ki ïaid hapoh jong ka. Ki ïaid hapdeng jong ka lawar ding. Ka lawar ding ka khlem ktah ïa ki. Ka lawar ding ka khlem pyning wat iwei i ñiewkhlieh jong ki. Ka daw ka long namar ba U Blei u thaw lynti haba ym i don lynti. U Daniel la bret ïa u ha ka krem jong ki sing. Haba la bret ïa u ha ka krem jong ki sing, jingshisha u sing uba la khlem, un bam, un nguid, un klun tylli, un pynmong, un pynmynsaw, un pynïap ïa u. Hynrei U Blei hapdeng jong ka krem ki sing u thaw lynti ïa u Daniel na pdeng jong ka krem ki sing. U khlem shim ïa u Daniel ban bret sha shiliang jong ka krem ki sing, em. Hapdeng jong ka krem ki sing U Blei u thaw lynti. Hapdeng jong ka ding kaba khlang U Blei u thaw lynti. U Paul bad u Silas ki don ha ka ïing byndi. U Blei u khlem shim noh ïa u Paul bad u Silas na ka ïing byndi ban buh noh ïa ki sha kawei ka kamra, em. Hapdeng jong ki kynjri kiba teh, hapdeng jong ki kynjri kiba khum, u Paul bad u Silas ki ïoh lynti ban lait noh na katei ka jingshah teh shah khum. U Blei u thaw lynti haba ym i don lynti. U Lazarus u la ïap, la tep ïa u la saw sngi, la kut, la sma u tung ong ka para ka hynmen ka jong u. Kata la sngewthuh hapoh lum jingtep. U Jisu u khlem ong ko Lasaros, ngan shim noh ïa ka met jong me na lum jingtep ngan buh na hangtai khnang ba men la sngewthuh em. Na pdeng jong kata ka lum jingtep. Na pdeng jong kita ki briew kiba don hapdeng jong ki u thaw lynti nangta bad u ong, pyllait noh ïa kito ki jingteh ki jingkhum ïa u Lasaros namar une u dei, um dei u briew ba ïap, u dei u briew ba im. U Blei jong nga bad jong phi u dei u Blei ba khraw. U thaw lynti na pdeng ka duriaw kaba saw. U thaw lynti na pdeng jong ka ding kaba khraw. U thaw lynti na pdeng ka tyrsim jong ki sing kiba kyrhuh bad ki tyrsim jong ki sing kiba la pynkhreh ban bam doh. U thaw lynti na pdeng ki kynjri na pdeng ka ïing byndi kaba khraw. U thaw lynti wat na pdeng ka lum jingtep kaba ym i don lad shuh u Blei. U lah ban thaw lynti haba ym i don lynti. Bad ki khun Israel. Ki khun Israel. Ki la poi haduh tiap ha u lum Sinai. Bad don ruh na pdeng jong ki, na pdeng jong ki baroh kiba bun, kiba la tam ïa kata kaba 20 snem ka ktien jong U Blei ka ïathuh. Ki la ïap noh hangta hapoh ri khlaw. Hynrei kita kiba hapoh 20 snem, ryngkat bad u Joshua, bad u Kaleb, ki la ïoh ban kam sha shiliang sha ka ri jong ka jingkular. U Blei haba u kular u pyndep ïa la ka jong ka kular ka jong u. Shong noh, shong noh, nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli. Ka duriaw, ka duriaw aïu kaba pynwit ïa ka jingim ka jong phi ba phin don hajan jong U Blei? Ka duriaw aïu kaba pynwit ïa phi ban shakri, ban ïeit, ban leh ïa ka mon ka jong U Blei? Ka duriaw aïu kaba pynwit ïa phi na ka bynta ba phin aiti na ka kam ka jingshakri ïa U Blei? Ka krem ki sing ka don mo kaba kah ïa phi, kaba pynwit ïa phi ba phin mih shakhmat na ka kam jong U Blei? Hato ki don mo ka thylliej ding kaba ïeng ha khmat jong phi ba lehse ka pynwit ïa ka jingim jong phi? Hato don mo ki kynjri kiba teh kiba khum ïa phi ha kane ka sngi kiba pynwit ïa phi ba phim lah ban wan hajan jong U Blei? Ba lada ki don kum kita, nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka janmiet, kane ka por, Nongtrai, shim ïa nga, pyllait ïa nga.